Kublai pi perlu baru asa cisin ngap yang subhai pi syekni ke program jong ke jingye kren bat ke jingye play jingmut ha ke biadai bat ke ne ke election MDC ke banwan kumba pilatip ba ha ke ne ke kenti ke bamenta la penlong ya election MDC ke arpway trik ne ke benta ki nomi khmat ki pan mi khmat syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ke Atiar Hills Autonomous District Council ti kini kedai kawai ni ki program ka ba nak yang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ula Wanrah sepi ki perlok ya ka bala ai kerteng ka jongki ka manifesto ka jongpi kedai ka vote ti hagani ka kenti ka mentang asmo komen ban pentip sepi ba ngidon ya inong ai kitin jong ka Seng National People's Party but ita dei ba Himalaya muktan syang peliang but hagani ka por nginyo ban ya kren kendiat kensot ya ka dei but ka manifesto lani ki matrekam jong ke parti NPP badru pintip lani pinyo shushu ye jing pensyai nakaliang jong inong aikitin ti ba akan ke por ngapnya subhai pi chini ka program ke jongi ngitip ba what happening ke jing bon kam nak bentak ke jing pen krek ki babun ki bakum ki noyalam biru kum noyalam jong ke parti pihak man pendep ki babun ki kam henry ngi sngok komen pat ba phila plat khanang ye ke por ke jong pi ban ailat yang kendiat ha ka begin yo ban Wanrah ki perlok jongi ha ka bede ki jing pensyai lani kita ki jing ya thu ki ba kham ha ka bede ka manifesto jong ke parti ti ka jing kali ka banengkong ka banga kwa ban bu ha ka ni ka por ha paten jongi kalong ba ngitip ba ha ka sengsan perthai lani ha ukurtong shimet mo ki don ye kita ki matrekam lani ki manifesto ngakwa ban kali balai don kam ye kita ki manifesto kulishibon te so comment syaba ngiyo kan kalat mo niya plujing mot kandian halor ki matrekam joka party ka bangi don naka NPP te kajikali jo pi kalong balai don kam ya kita ki matrekam lani ki manifesto haba ngimi samadan ba penkre election borobor kajudan hi kajing angnot jong ki pat ba kane ka party kadon EU ban ai syau pat ba kadon EU ban kular ya pat ba haba ka penieng ya kita ki candidate ban ya kon election but on that ki job kini ki candidate jong ka party kin Trei EU te ba nga ong humta kamot ngi songtho ba ngi dei ban don ka kenja blueprint ka jing pen kre ya ki candidate jongi ba ki kin lech chamadan bat haba ki lech ban appeal ya ka vote ya mta jongki kin kren halor kita ki mat ki ba ngi la shue pen kre ta te kata ngi jo ong ka manifesto te pi kani ka party jongi mata kalau hier mandan ban ya kun ya kani ka election jok MDC ngi don ko ba arsan ngot ki candidate habo ka East Khasi Hills te ngi don ko arpo pra habo Gente Hills abang ipai shakeru kom trekam jong ka EC jong ka Khasi Hills District Council hakine ki Sngewskhem ki blalej kamtam hakapor balong chief executive member jong iba punya Sngewskhem nilai yo bon ba ki achievements ki ba ka party kala thmu ban bo ha ka EC jong ka district council ban Trei ya ka ki kam but shisha kini lalong lupa ka jing job yangi namar balai ba kita ki an ki bills ki ba sakut but u governor da ki snem da ki benai nilai yo ban say but ban pen kala an ki te kini ki bill ki ba kala an kin Trei kam but kin kan jam shushu ban translate ya kata ka jing thmu jong ka party ban pelong kam hamadan kum phi baro philai su tho philai tip hi ba kita hi an kamtam kri ka an ka ba ai lat ba pen kup bor ya ki senglong kami ba kun pen kup bor ki seng samla bat kumju ya ki rang ba shnong
barok bakinnya don bentah ha kakam kajam jong ka dis council long kiro ki don bentah bakinnya shim bentah ha kino ki kam baki kile bat ki kwa ban le bat la itu kiro nang ni sakmat ba boros kalra yaki empat itu ndai dakani ka an on itu no eki bakiro kin don ka bentah ban longkum ki stakeholder hapo kane kajing sensyar jong ke himasima kata kalong major achievement sakawai de kuman ong no ka land bill ka anya mata ke kando de mata ha kajing penyat jong u CEM jongi ka bana ka party jongi layo ban Wanrah ba kibriu kim don kam ban lej ban register show support DC office kila yo ban register bet halapo district council bat hakador kaba kabarir haba lej hapo DC office kamot mensyua ban register ko ka kando don kam da ki lak da ki folak kata lupa syua kala along ke ka bangi ni Wanrah ya ka jing sensyar kam jan su pai ba ban pensuk yu pai ba kataru kala long lupa ka achievement ya ka parti jongi te kumta ter idon sa ketukaan jong ka agriculture ka ba on weng no ya ka jing 8 kilo but on penalize on pen shitom mi gitu kibriu kiba 8 kilo kumta ter abangi ni pe ya karukom trikam jong ka parti jongi haka isi ka bala lej kalalong lupa kalenti kabala might lupa ya ka sanstem ka banwan ka bangi ngin sa syongbyang haka isi ka jing sensyar jong ka dis council te habang ipet ya kata ngi sotu ba habaka don ka party NPP haka jing sensyar ya ka jela haka jing elam jong u Konrad Sangma bat jong u ba preston tensong kumjuru ba long deputy chief minister ba pet ru ya ka dis council affairs ni sotu ba kan sadonde ka budget ka bahe syu kambun syu ka pisah ka ban poi ha ka dis council lada ka party NPP jongi ka wan ha ka jing sensyar ha po dis council te ka jing rai jo ka party ka long ba on pen ko bor syu ya ka dis council ngin empower syu ya ka dis council kenang ba ka dis council kenang yo ba kan syakri hok ban yada ya ka riti dustur ban kumjuru ban yada ya ka kendo ke siap bat kumjure ya ki klau bat iki we ki kam ke ba ka dis council ka long ka ikhtiar ka ba krau do ta kamtam ban yada ya ki rit pa jungi te nga sutu ba ka party NPP kan poi ha ka thom bat kan syong ka isi biang sa sisen bat da ka jing Trei ka kat bat ka government of India kamot ngin nang yo kambun syu ki funds ban pentelun ya ki kam development ya ka roi kapar hapo ka dis council ta khore shi bon ba hoi ng sotanat ba ya ka jing mai phang ka jong phi ha ka ba phi la kedo bat phi la nyoru ha ka be ki kam ki ba kum ka isi hima apa ka jing ram jong u CEM lala ban pentelun ye shibun ki kam tam ha be ki an ki ba sa teng bat lamba ka jing shimti lamba ka jing kit khia mo kadon kata ka jing Sngewskhem ka benta ka bha ka miat lala ban pentelun ye ki ba bon ki kam ti kawai pat ka jing kali ka bang kwa ban bu ba hatu yakini ki mat trikam mo namar ba kuma phila mai phang mentan tinga kwa ban sakani kawai pat kalong ba hatu yakini ki mat trikam la pentrikam habawan hakabor ni bat lada amla ban pentrikam ro khoi naka e ka da phila ban batai mentah ni ki bills kila an de la approve governor chisen ba kila pentelun ya ki te katu kala long ain lupa te kamot kam kala ya ti long ka jing mut jonga ha nga kali kata ka long ya ki wei pat ki points ma ha ka manifesto ya ki ba phil Wanrah hatu yi kini la ban pentrikam long ha ka por ba la wan ha ka por hoi ni khmit lenti ba nginget ba ka party jongi kan wan biang ha ka jing sensar ha po ka dis council
bat kan yo ban thau ya ka isi bat kumju ro bakan sa pentelun yaki kam rengkat bat implement bat execute ya ka an ka bala pas bala ai hadu nyoteli ki an bala mi na ka kti jong governor bat kumju de ya kita ki funds ka ban dang telun shu na ka government of India bat kumju na ka state government ban yo ban ai ka roi ka par ya ka dis council tinggi ima bakum ka NPP kalau abu ya kita kimat rekam lah ni kalau Wanrah kata ka manifesto di ka na pedeng kita ki manifesto lah ni kita kimat rekam ki ba pisngau ki long ki ba tonkam lah ni ki ba dai bat rekam ngin pen kubor ya ka dis council kamut ngin empower ya ka dis council ban yada ya ka riti ke dustur ban yada ya khndo usyap bat kumju ro ya kino ki kam ka ba ka district council ka sngo day ban le hakum kan ni kapor ngi day ban kan mau ba kumno ba ka district council kala long kalawan long kumni nadu ki por manchwa nadu ka por ba deng idang sya sensyar hapok ka sam ngimpat don ka state na Meghalaya ndrei kala shu wan shu ka district council te kamot kadai ka ikhtiar ba kadai ka institution kabangi ngidei bangin dang pen klan shu kane ka institution kabangi sodon kam kadai ka jing sanchar dalade yalade kadai ka local self government kani takada ngi don kam bangin na pen klan ngindang empower shu ya kane ka dis council kanang ba kirit pa jungi kinyo ekajing yada kata kadai ka primary concern joka party jungi tu pisngo ba kimat rekam ki ba nakaliang jupi kum ka seng pila pen krek kilong ki bala biang kipat ba makin pule man perkat ni ban pusan ngisu nginget ba dakane ka khubor ka banga nga ai matakas kipat ba kin sngotu ya kamat rekam ka ba ka district council haga jing elam joka NPP la kawan la ka jing sensar kan Trei bat kan pechwa ya ka jing duna bat kumju ya ki jing don kam jong pai ba kawai ka jing keli ka bang kwa ban keli mo ba ka ni ka por kalong ba matrai ka ni ka de kawai ni ka jing keli ka ba ngi kwa hi ban tip mo nakaliang jongki no elam jongki no gi sang sang perthai bat kata kalong ba hato pi ju pet la ni pi ju puli ne ya ki manifesto jongki wei but ngaku apa pin juba ba hoit la ni mo ti additionally ya kata pat lada pi pet ya kita ka ka ba pi ha ka manifesto jongki wei lada pi ba kala long ka bampiang palat ni kadang khamduna ni ka ka ba pi dan ban kata kalong very natural mo ya kata habangi baro ki political parties ngia here hakamadan ban yakun election ni jukwatip ba kata ka parti ka bu ayu ha ka agenda jongki katai ka parti ka bu ayu ka manifesto jongki it is but very natural let's say kiro ki kwa ban tip ka NPP ka don ayu bakano hendrai habangi pe kita ki agenda baro ki parti kindon ka way ka common agenda bor da kan mau ba kandon ka way ka common agenda kata ka common agenda ka day to serve the people te kumno ki penwandur kita kasyong ka jing start jong ki political parties kinong ba karoi kapar ngin Wanrah ngin ai ki surok ki sengkien ngin chinai ki school building ngin le ka ngin le anrai kawan hajo it is only the text that differs but the context remains the same kaman same kalong hajo he ka jing thumo kalong hajo anrai Supan wandur pada the kue rukom Trei ka target kawan hajo to serve the people. Toh kwa ban kelis kini kau ikut kelis sunat mahaba nama rom la ya tu ikut ki ti kum ka parti NPP ka kata ka jingkermen mo namar ba kum mengilai iya election ki Ladep ru ti hakani ka kenti ka bamenta jong election MDC pat kum ba pila ya tu ba ana po ke GDC ba ke GDC pila penyeng ki bon tu ti mo kisi bat ki kertong ru ki bon ti ka jingkermen jong pi hakani ki election ka ban Ka jingkermen jongi kalong ba ngin job
ngin job majority ngin yo ek majority ha baro ar ki district council ka Khasi Hills district council ka Gentle Hills district council but ngin yo ha ka jing sechar bangin thau ka EC le jong pila ban kali ke ga bopolong ifi ban Sngewskhem kata Sngewskhem right that would have been the next question from you tengah ala jubab no yang taru haju por ka jing Sngewskhem jongi kalong bangi naka party jongi ngila Trei hok ban Wanrah ek development hak jela jongi berkowe hak jing sensar jong jing yalam jong u konrat sama hak jing yalam jong u ba Preston song u deputy chief minister jongi ngila Wanrah bon ki development pila ban yu ihi dala dia ki khamat jong pi baka surok ka sengkin menta pila ban muddur ba palat 1,000 kilometer ki surok Ladep siang hapok ke jela jongi ha ini isan snem belalej kata kade nadu bak sencar ka NPP te pila ban muddur ba palat 1,000 klur tengka menta ondang wan biang ban sina surok ban ai surok cha do ki kendong kensret baro amdai tang hakin ki highway la ni ki main roads rewat ki kendong kensret ki snong ki barit bak bompoi surok ki nyo surok lut hakin ki arsnem ki banwan kaman jongi kata swa kala long priority te kata kala kren beriu lupa kamat ki pajba bat kadai ka party ka bateli ka baskem ka party NPP ka de ka party ka Sngewskhem ka bateli pangi don hadu live for arngot ki MLA menta bat ngila long majority lupa te kajing lentem mau kajing kawang mau kan don bet kajing keno kumne kumtai namar ngimlong bangi bet lut kum ubri ngimla ban bet ngimlong 100% fit ndrei kajing persyang ka don bet ka commitment ka don ni kwa ban Syakri hok yu pai ba ngilawan ra bon ki development ya ki khon samla jongi ki lat ki lapli bakin seng ya ki business le jong ya ki baduk ki bomdon yeng don sem pila ban mudur menta hapo ini chisnem ngilayo ka sanction palat silak teli ki yeng nginyo ban ai ki yeng baduk 1 lakh plus PMAY houses nginyo bangin ai ki yeng baduk di kita kide kidak jongi ibangi ngila bo ahmat jong pai ba pangange u pai ba u soto but uday ban soto ba kini ki berkhoi kiwan lomba ka jing sensar hapok ka jing lam jong NPP kumle sibon sa chisien ba namar bangam kwa suban ban ha ji ki ba pi pila panchai ni ho pai ba ma ba soto la ni ba long shu shau ta u pai ba u ba yi ki kam ma ti kabenta ka bapu jong kajing kali haswa bangin poise ka bukut nama bangin don stangkat tu kan itu kajing kali ti hato pis ngoba naka 6% kalong kebadan kam ni kipai ba bakin rai ya kimat terikam ha baki jit ya unong mi kemat lani na kanu ka seng sain perthai kadai hakani ngan jubab no dokum nemo kata ka jingkli jong pi bas ngrupo persen kandong karanga ng syong kum ni karukom jit nong mi khmat ha ke ni than jongi nungkong kadai ki jet e ubrio ya ka jinglong jong ubrio ya ka personality jong ubrio ka baar ka war ka party dia bang ong kum ta kamun kum mangi ka NPP abangi jet e uno candidate ngi jet e candidate uba ki brio ki e bat ki bot yo but candidate ubala ban Trei kam ban Syakri hok hi pai ba kata syua kala long ka criteria number 1 ka criteria number 2 kawan hak ka party nakano ka party une ubreu unyeng ba kata ka party kalong kumno kadai ka party ka bangin syania ne ngimla ban syania kata kalong ka bakong sania de hak ka jubab jong pi kan long omde tang hak ka party de rengkat bat ubreu bat ka party baro ar ki di ban yai rekan-rekan te ka jingkli ka bakhat do bang aku ban bu happy ka ni ka porba ka boong balai ye kini ki manifesto mo kimat terikam lapan mi shitayo lani artayo hasma ka election
phila ban batai kata balik ta tang num laban batai nomor phi ke syong haki parti don ka jing perkhat jong ki parti ki ong ba le se kan bha bang in stay shwa sita yo shwa don ki parti ki ba perkhat ki ong em yo slam tong in say shi banai shwa kata ka syong ka jing punya jong ka internal jong ka parti te ngim don bangan comment halo kata ta ko blai shi bon e ba sa shi sen ngapon pa ka jing ko blai phi nomor ba ki nongkum no ki sembo perkhat ki ba pila pasat kham tam ka brek ba jinya syakmat ka bakum ka parti hi ki pat ba ki lai i halor ki kam ki ba Trei bat ngatarai kani kan longru ko mangala ong mene kata ka jing pensha bat ka jing pensung tho ha ka be dei bat kita ki mati le ni ki matri kam ki bakum ka NPP hi kala planet jingmut bat kala Trei na ka benta ka bet ka biang jong pat ba ti kapor kala ayat ngim long show ban continue ye kani ka program nomor punya haban pet kat kum kapor ti sai si sen nga ai ko ble pi bat nga ha ka jok kapor nga ai ko ble iba ru ibala plet khlang ye kapor ka jong i ha ka banyak keren bat kani ka program ka bal Wanrah ro Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ya ka bal ai kerteng ka jongki ka manifesto ka jongpi ka vote ti kapor kam sha shing bagi lahaban pun kut chwai kani ka program menta bat kan hadu bagi na chambiang ha ka weipat ka program ha ka bagi nyok banyak keren bat pelujing mot bat ki weipat ki seng san perthai sai si sen ai ku blai pi perlok ku blai shibun Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Wanrah Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya